Abang ipoi siya ki klaw ki tap siya ki lum ki wa bat kum ta ter te kajabing kasngo pangat ke jingmut jing perkat bat kim dadon kita ki jing perkat ya ki wei pat namar kalang long kaba pengat pej mentang adang syongkai hatrai jong ne uding pila pan yo i ne uding tapi yo i ya ki ding ki si syanai syangi te kadang long kaba long klaw phim ju yo i yo tau plang la ne kan jalum ki balong don dau plang la ne ki balong ayo hang ne pi dadon sya kan ne kejaka banga don mangam ta banga wan yat kai syane te yo let se pi kwa yo i ya ka beneng ru pi hap keu hajrong jong uding namar kane kalong klaw salansar omdon kilum kiba long klem kiding reidang bun tang kiding tengah syongkai hang ni bat ngawan yat kai ru artat tang ban kumno ban pen thanda ya kajabing te lada phi syong ki kapsor pila ban yo sngew ya ki jing sawa ki kali bat kumta ter ndrei habang adon syaki jaka ki balong klaw ki balong kum kini pidang yo sngew ya ki jing pa jong kisim kimrat klaw bat kumta ter te ngakerpat ya pi iwei parlok ki ba dang thamai hakane ka channel ka jonga sngew ba subscribe khnang ba pin dop yo i ya ki wei ki video ki ba ngan sapelaj hakane ka channel ka jonga namar hadu menta ngala don la kumba ndriu hajar duna ki subscriber bat pio sngew ya ka jing pa jing ruai jong kisim kido imrat kimreng kumba pio sngew hakane ka video ka jonga bat phin pej ya ka saudong saukun ru kadang long khuj kam don lada pisyong lada phile kumno ru kabiang ndrei haki kapsor pio i haki jaka ki balaj ki dap tang ki plastik bat ki jaklia kumta ter ndrei shani snyong jong i pat kadang long khuj kam don ki don ki ding ki sik kimrat kimreng kisim kido bat kumta ter ngan sapen i ya phi ya ki wa ki badon hakane ka shnong jong i kan ba ngala ban ring video semua bahasa subscribe ya kan ya ke channel kublai sibun kublai syajar